Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association hagajinyalam uba Mosklandar Marngar President Kalabeteng Banten Ro ika Khasi Hills Autonomous District Council namar kajingmi bon palat ki khardop krong khajana jonga council ya ki truk hagi jaka beper kabala pendek ya kalet kawan kinongnya truk habakran sikilat patai kubor hadin kajingwan sekajing khot ya kran dau Chief Executive Member jonga council uba penyat sing siem nakalyang uba Mosklandar ulaong baga council kadang pa jing tho sakatana District Council Affairs ban yo jing itu ya ki khardop krong khajana mentakasi nakaliang jong UCM jong ka konsel ula khot yangi banyak keren namar hakini gisni kilami ki jinge ki kedum geram habade bat ki kedop lum khajana jong ka konsel bat kajing ya tungku kolong persya bat migi bagi bat kami kalia Commercial Truck Owners and Drivers Association ki di khot ki jongi te kum bala i gum tu ba mi ki press te kala mi bun kajing bomstu jimut da kajing bun palat gini ki khadop lum khajana jong ka konsel te nakaliang ka jongi kum ka asyan ni la ya yang dia kam nadu usnam arajar khat khandai halor ban pen sngow ya ki noelam jong ka konsel ya ki CM barimru halor ka benta ba ngisem jing ban siu khajana ka bolong seba palat mo na ki trok sha ki khadop lum khajana jong ka konsel te kumtu ngil ayat jaga kam bat kini gisni pila ihi daladi la lengba ki press bat ki don ki benta ki bangi klem pen pau press dang kini gisni ha kajing pen ibor jong ki katu kat ni ki khadop lum khajana jong konsel bat ni nakaliang jong UCM hadin boleh i ya kini ki lat patai kubor lengba ki lat patai kubor ula khot yangi kum ki noyalam jong ka association te nakaliang jong ngil ya keren bat UCM ngilapen sengau ya kita gijing ki bangi ya kendo te nakaliang ajongi ngi sngo bangim la syuk kan ban hapsiu ya shibun ba ki khrop lum khajana jong ka konsel ki bami te imat nakaliang jong CM ru adin bangila keli ba katno ki balong legal bat katno ki bomlong legal te nakaliang jong ong ya ba mentang impat la bat ong namar nakaliang jong dang kini ki sngi ila pha ya kata ka working plan syaka sorkar te hadu mentang impat yo ya kata kajing menjur landi kata kajing kerana ia nakaliang jongka sorkar te kamut ngila kerana iba kum nungin le aba la mi bun kat ni ki khadop lum khajana kaba ngila pensau uru bawa di iding thang iba kau karan gawe jingjia ba ki kiding thang ban thang ya ban shed ja school kamut nakaliang jong kinong up lum khadop lum khajana ru kim ailat baka niat pamut ba kidabe bat kida kwa ba kinaban ai pisah te nakaliang dang ini gisngi dang mencisngi kadang jia nagi dekhot ke jongi ngi haban intervene mangi ginong elam golong ba wat ya katrok kit khau kabawan nang thina than Assam kawaya jang ba ka ni ka Ribhoi district no bawan nang ba ka ni Surok Rani kemudian dia katrok kit khau ru kimap ki penyeng bat habukut bangana kaliang jongi ki nong elam ngimban sing haban keren lani haban persngau lani haban ya pene ban light na kita gijing tinggal persngau kita gi na kaliang jong CM tan kaliang jong UCM mulakan sai ba kumi kita kimpa na ka office Hendra imat bela syuele da jubor la ni syule kan bomon na kaliang jong kini kinong waige tingila kentu ya UCM bala kumno kani ka jingle jong ka konsil banwan ra shibun ki tulget mara shibun ki khirop dum khajana kamut ki ba syukrong na phang nangi ki try muluk nangi ki try truck nagi driver truck kawan ra jing ya ka kamai ka ji ka jongiru kawan ra jing ru ya ka ya upaj ba namal hisen bangi kadadon spautli ki tulget nyap siu borok spautli te kamut nang nungi ot nyap ot nakabai kali te ngihap ut na kini ki mahajon mo te nakaliang manu bejenjar te ujenjar upaj ba te nakaliang ajongi ngilawan ka conclusion bat ngilaong UCM loong yangi lakum kuno ya isya hadu ubenai Desember kamut nakaliang hadin by Desember lakum ubenai Desember kin sayo ya kataka kaji kejubab naka sorkar jelaba naka DCA kanu badai ba la ban hapsiu bat kanu bomdei ban siu kanu badai hok banyeng bat kanu ko bomdei hok banyeng ten raya mentang ngila kentu ngila ong yo CM ba hadu ba pimpat yo ya kata ka jing menjur nang sorkar kemud nang kaliang ajungi dalele nginom patai ke nang kaliang jongi gidukot hakanu ka khadop khajana la ka long jong ka hima la ka jong konsel namar ba menta kemud ba penjenjar ngi khamtam gini ki jaka badon ka hima melim ru ka krong ka konsil ru ka krong temo ju ka por mut ngisiu ha ka ju ka body namar ka ki hima ki hap apo ka jingpe jong ka six kedil jong ka konsil te kamut ladang ngisiu ya ka hima ngisiu ya konsil ru kata kalong double te ndaya menta nakaliang ajungi le arai khmat jong CM
te katkum ke jingkran jong u te ngila sultanat ba ula simkhia bat unsa wanra yang ia kata ka working plan ka bala pha sorkar kanu ka badai bat kanu ka bomdai handa ya mentahi ke jingbun pelat jogi kendop lum kajana na kaliang jongi ngila rai banginum parsi hodu banyo ya ka kendop lum kajana ki kendop lum kajana ki bun te gila bun sebab palat ki kot saka pau tuli pau kumut ndai su tang spau kila don ladang i calculate dia barokot kila jan poi kumbalai pau tam ki don ki kendop lum kajana ka kendop lum kajana pi kesami kerum keram kam jushai pi teng don ki bashim mentaman step ki shim lai spa lashbit min mit lada kim tibru tiblai shu gitu gi nongkrong kajana kila penkiu san spa kila penkiu siajar kilong kumta kim julong tikna kita ki rukom shim by herdop kita ki nong lumru te men step kumong pi na kapor mensngi kamdon herdop lum kajana men mit kadon ka herdop lum kajana da ka bawa ya ka signboard jongka konsel kini ki belum khazana hatu ki jupeng ni kita ki receipt na gi dapat konsul na nak forest department juga receipt konsul ngem babun te kim ju ya ki receipt kim ju babun te ya kata te no pesan babun ni kinong kim ju ya ki receipt pi ki receipt ki berngem bersit aku ni kum taiman ki ong bangin kem ya pi ingin ki berngem bersit ki penting bersmit ya kini ki try trop ba ya ki nong nyak trop dang ini gi si tu ka jingjia ka bajia spo skasil ngala di ong sha deputy commissioner harai dapat menta kamut ba deputy commissioner kim don bor ya bi namar nang ilai sutu ka jingkran jong ibong ngam don bor pingi ong e pisar kat kum ka anyong em ya kata ngam tip tengala supha bai sha ka DCA ban pet ya kini ki benta paneleng UDC ngil ong UDC mo kalau long ka ba langsung thomulang ya kran ong sa ta lepno kada kalong kum ni ngin siapin ibor bet ngin suya long mo ngin siapin ibor kala ban poi sha ka jing snam jing e sho ya dat wong kata pila ban lek kat ka ba kis ngobit ma pi te fi kalong kum ta ngila kali na usiam yang ba pet ya ka badai ban ai ngingi dei ban ai ngimdan hiro ban ong bangile be an mangi te hendrai kanu ka badai ban ai ba kanu badai ban ai tenrai na kaliang jung uang ba marba uang ba kidon kini kitul get kiba na kaliang isi barim ru kala ai kidon na kaliang jong kiru kila ai te na kaliang jong i ong ba hadu menta kamut bangi kwa ban yo shwa ya kata ka jingtha na ka sarkar jela lengba ka DCA lengba ka law department kanu ka badai ba long bat kanu ka de bomlong kalong ba kini ai ap hadu ubenai disembar ade kum bolong menta kamut kampat long ka basyai kan ka jingyang khodop kadang long hi kum kamlong katkum galenti kan ladang im yo katkum ka plan de ka long ka de ka corporation ba hi kan namar menta pet ka jinglum ngingi tip bang na liang jong ka asian mabarok khot ngi tip lang ye don trop kidon ginong nya trop te ka jinglum kamut kam duna te sislam da ki crore bi te kamut lada phimle da galenti ka badai te kamut kani ka pisa ka shuher kai kumtu kan ka sulong kum ka jing sulum shongno ka jingkran kum ta kalum bean rela da ka konsil kale da kalenti ka badai kamut kan long ka jing yanap kan ya ka konsil mo ki benta ba pher jong ka konsil ha badai ba kani ya kata namar bila kermsai ka tu ngimla subandan namar kamle ka jingkran ka ba shushna da mono le ka tu ka record hi wat na kaliang jong ka konsil ru na kaliang jong forest hi kila kermsai ba hawai kala de hi na ki staff mo ban ya ka tu ka jing ya kran te ya kata ka jing kran ka jongki ban sim baisha lani bam sim baisha te bagi kran maki ngimla ban ong kuno bi hade ka jing sngo jongi kum ong ipinu do baslang mene ba lada ngile da ka bom song an da ngile ka kum galti ka badai te nga so ban ong kamlong gin ka badai kanlong kan usa ka basniu ken yangi lada ka ta ka babat ya ka riti ka dustur ka babat ya ka alti ban sensarangi lada kum ong mapi mene ba kila shu ya sim baisha te kata te ka sniu pala tena kaliang ngajongi ngisuang tang kani kawai habadai bat katu ka bentah kuma kelima pi lale kumno te kata te ngatrai ka kisngau thu hina kaliang jong ka konsil gen kinong alam jong konsil gen kinle kumno ya lo jong ustaf pi na kaliang jongi ngimdai bang yakun persya yo to ustaf rengi yakun persya ya ki kherdop lum khajna ko lum bean na ki dekhot ki jongi te kum bolong menta ka police department ru kala don na ka jong ki inquiry te ngi ngim kwa ben tukar ru em kata ke inquiry ngimtip ke penkesan no tip ki peramnya no tengah try ke sarkar kale la ka jong ka bentah ti kumolong ini kisi li betang ka phone record ya uwei na kino yalam seng balang ba sei uwei susu ino yalam seng balang mana kali yang ka sarkar kemut ka kem te ya kata ka jingkem ba jingbom kem te ka syong sarkar bahkan le hok le jong ka kam taba ka jingso wa jong ata ka syam stom hi ban ka sarkar kan kem ya ka sarkar lani ka sarkar kan stom ka sarkar pili i kumolong mentah
sang lada ngi don la ka jong bor pai ba ngi de gi vigilante bangin ya kamin mangi te kalong rei kum balong manta pi song thu i ba nong ba ka sarkar kan le persya ya sarkar te kani kala long kala pau shai pai ba pi ya kata ka banta ka badai ber ka working plan kam dei kan ni ka isi ka ba thamai mentaru ka pan pau working plan nadu ka isi ka barem ha arajar ar uwei bangi wan ya kran ro ba ka isi ka barem ruang ba ngi don kam ban le da working plan bat ka badai hok banyat bandung ki kedop lum kajna di banyat lang ba ka working plan kenang ba kan long ka be identity ban kan long an kai te kan ni ka isi ka ba thamai mentaru ka yang hata kanong rin ki ai da ka ju yingi ong ba ka don kam ka working plan tengi so thu mangiru ba kan no ka bantahi ka ba ha ka long ba hab ya ka working plan kenang ba nakaliang jung pai ba rukinom kumar bat kan dalong an kata ka kom lum bisa naki kerdop lum kajna la ni nak ka konsil kala ban sta kanu benta kadai ban ong ya kata ban shania ningum shania te ngin ong syukun do abangi ngi dei ki bala kini kino elam ba shong ni ki dei bala jid de pai ba thai bala jid da ka jing start bat ka ju ka pol kila shong ya ka kerdan kum ki em kum cm te lada ki sngo ba ki shu kran ka bamon ki shu thot ka bamon ni pai ba ka long te ka jong shong so ka jing su thu ka jong ki ya kata ngin ong kum do rei sa te nakaliang jungi tangi don ba ka benta bangi wan dawai ko imsi ile kanu ka political movement na political agenda persya ya kini ki nongelam ki jongi rengi dawa bait ban yo ya la jong hok bat ngin siu ya la ka jong ka ya ka hok kata ka de ka jing tumu ni bait abadai bat ki hima hakisnam ar bangi senang arjar ka khandai bat arjar akuai terter bangi ya tengku hadu ba la don ka jing ya mensau na kaliam jongki no nya trok bat ki member jongi ka asian hadu la poi ICU te hadu menta na kiwei ki kerdok kiwei hima ngim ya tengku shu menta babun ki hima ki la weng bakin bu shu ya ki ta ki tul ya ki kerdok lum kajana ki jongki kiba ki hima ka babu mentai kerdok lum kajana ka jongki ka dei stang ka hima melim te dang gini gisngi dang menin ru ngidang yo ki resip ba hadin la shim ka konsil ka hima melim ru kadang shim la shim ka hima melim ka diskonsil ru ka shim biang te kani kan ka jing bangi wan ra ba kan ka ban ya ka jing halor ka kamai ka ji ka jungi kan jing pai ba pe gini ginong elam jungi balai kim pe jengai menta pe jeki por men shua ngambakla por bolong cm ba hopping stone ndo te naliang ju la sengi ki school lo iba ka jing beach ka jing dum po ka jala jungi mo kamut ba ki kwa ban ya be ban start mo yaki longdin ki jungi te manaliang jung i men shua iseng school napo ka konsel mo te mentang pej ba kini ki jongi menta kam magani kam dei tang gini kini ki isi ba menta kilong ter no bensua kini git konsil sangmi na du arjar sangmi kam dei ba mi thamai menta na jar ar da mi we snem we isi la multiply mi so we ka isi la multiply kita na du arjar kalong menta te ka jing sngo jonga kalong lada kilong din kilong shwa ki jongi men shwa ki seng men per start ingi gini menta ki kwa ya kini ki kun sama jongi bala start men pa yang surok kemudian semua kishim na surok ban start kini menta ngapej menta kino elam jengi kishim na kaja ka start ban phayeng sha surok tenga i kalong ka ka ba men saw ba kan te menta pe ki kun samlam ta ka konsil nga shukwa ta ka we ban request ng ba ka press ngi khampat ong yu cm ne pe menta ki kun samla jengi bun ki bla start ki bla nang kiyat kham kam jam pe ki wan gini company ba fer ki wan ki factory ba fer kamut ba pi gini company be factory ba fer what you driver ki wan rana do na ba pi te hani i ba ka de kamram jong konsil ken menta ba ka ba pej ki riti ki dustur ban pej kat kum galanti ban yaj ba ya kini kun samla la kum no la da ki don kata ka jing ba khli kamut ba kin kit khli ba ya ki kam ki jam kin ai la da kim yo kata ka permanent job ru la da kam de kata ka kam ga bolong shirta ru alis kamut kin yo ken mentre yang tu kum surveyor kang tu kum engineer sipor jong ka company te kini ki kun samla jongi ki bala start lanang alis ki yo ya kata ka working experience no da yo bala tang khasan ar pojar yo na menta por kani ka kerdu tumkam tumjam kata ka de ga ju i jonga kan andai menta ki jongi pat kisna ki seina surok bala start ki kun samla la don gidi ba fer kumong ta ki phalik yang se surok te dale mangi gi asion jot mano bapli jot ki to ki kun samla kata ka ju i jongi kan te sa ka we nga so ban ong e phi ba kai ka bangi so banyaw mungi so si nakaliang jongi kum ka asyon ka bangi so khia palat ba kani ka di ka kubor bangi so ban ai kan seki ki don ka tu kini ki nongelam gi jongi ki bala sedang ye ni ka asyon
ki budget yang aru ban long presiden ki budget lang ya iba bitar kum sekretari ba yang hilang kum ka isi kinong yang lam jungi menta isngau ba kila kala kum kita ki lundat mau menta ba makihi menta mensyua ki ong ba kani ka kam kamlong handai menta da makihi katu ka ni ki ong ba em kani ka kam ya ki giat jungi kamlong oh ngin ya perkhat no ngiha ban sange no te ngai i hang ne ba nga syukwa ban ai ka kubor sya kitu gi dekhot ki jongi kan lagi di parano yang lam jongi katu kan ni mdai borok khoi basno bahal ada long kabala la phila dona ka asion phila yo sbo lani phila yo kita gijing yo ai mo bar ki don ru ki basol ran mengi kalong bah bangi yeng itu kerdop ki ong ba kani kerdop jong no balai ka yeng yong em jong u tau nong yalam jong phi badon lang ulaya tip lang tengi i kan ni kalong ka basniu bah ka nyapok ka hani ka kari ka jongi kan bangi ya ki lang phi don lang ka asion tang ban yo i mau jam ba pin yo ban tan no ya kajinya ki ka badi hok jong uduk usuk mo kidon kita ki lundat mau ibalada kibun palat kini ki lundat mau ha kani ka ri kasi ka jongi kumut ba ngi iba nginum poi shono nama dama ki hi ki ba kwa ban ki tang ban don ki ta ki jing thmu ki bari mo ki basniu dama ki hi ki ba ong ba kani ka kam komlong dama ki hi menta ki ong ba ya kani ka kam mi sange no kuni kini ngaso ban ai ka kubor si paradokot ba pinom sngap ya kini ki jat nong alam bat nakaliang jongi paradokot jongi menta ba bun barok khoi jonti syriak ba yang ni kam ngilong teli bat ngin ya kun ba hadu ba ngin yo ya ka jinjo ji tu lepas Nakaliang ba penya sing sim uloong baka council kadang penkre bala kumno ka working plan na kabenta ki kerdap krong kanjna an sepen bet lot how no pra arja arpulai bat ya menta kadon ka komiti banya keren bnya uloong ru bagi dang bisar bnya ikinu ki jaka ki badai bandon ye ki kerdap bat an sepen mi da katop bat hap ban weng ye ki pasumi kumto nakaliang jungi lai kendo ikimene bat hagajingi kendo kabangya shong meeting lai ya keren ya lah ya tai bahasa bun ki ke kabam duna shu e kashteng gentang lah ya palat e kata ni la ngap ke ka bakidon ban pinpau tena kaling jongki ki pen i ban nakaliang jongki ki ong ba ki wan pen snow but snow kya ya ka jing bun palat kini ki toll gates te ngalai keren sani bhabat ki ban shim details bha nakiru shakinu ki jaka shakinu ki area ki ba ki don kini ki toll gates ki babon te kuman shu pentip nakaliang ga jongi ni shimti ya ka executive committee haka arpotorik ujun te yaki toll gates la renew man ka shitarik jongu april te ngam kwa ban kentho kumno ya no Henry kidehi bala don lupa te Henry kamut tang bala don pa kumta bangin susngap ladaki yak pakla nakaliang jungi ni shong mentah ni saubenai ngi kwa ben penbait renti lut paro ikam ngi kwa ben streamline haka jing kendu mene ngala ai ka direction ya secretary jong ka executive committee ban pinpoint no nga paro ikini ki list jong kini ki gates work orders ki beladon jong ki department repair te bangan ong baka long kadena ka light group ngam kwa ban keren menta namar bangan pan ya ka kaipot te tat undang la yo kini ka list baro ngan yo ban sutu ban penbait ka kam te kat kum ka jing ya nanti ka jungi menta dang sau benai ngila persyang streamline dan penbait nanti ya ki rekom terikam hang ni ki department repair but haga jing syam ka jungi ya ka batam ni penbiang ya ka badunat sing pendap te habaide kini ki toll gates kaladon kini ka committee kabala clear da ka DCA department but ngidon lang mengiki EDCs but ka PWD department te hakani ka committee tang hakapor bangila shimti mengi ngala yo ban late meeting la kumba arsil de kani committee kadai ke bapet benia pe kerpang yakini ki toll gates namar ba katkum ka provision jong ka 6 schedule but ki regulation ba pair ngidon ka forest act ngidon ka trading by non tribal regulation but kiwe ki bangila bandan yakini ki toll gates haki jaka ki badai bandan henry basungsi kalong ba
kajing kendu kajungi mene ban yok snow nak action ke baki penpau long baki lak bun teli te kata ketika we ke bangi kwa ban wat benia ban tip ki bakumno kita ba bangin sa la ban shim ni ka rai ke kumno ngin ya chkman te ngi kwa hi ban pendep no biya kini ki list ki bangin pha shaka kum ka working plan bangin pha shaka DCA department but ka law department shen hingin pha no ini ki list tangki badai ban dan hakin nu ki chaka ki bangin la rai te kinam dai ban shumi lumwer lum tham klem dan kanu kajing bishal benya te habide kata te nakaliang jungi ni labu da kumno hapo ni benai no pra la ben penbiang la penmi ikini kilis but de tang kini ki ba penmi ikini kilis jong ka council kila ban dan hakini ki surok ba ki ban longkum ki tol laniki checkpoint jong ka forest department lane jong ka revenue lane jong ka trading by non tribals te kini diki katu kat ni ba nakaliang jungi hadir bagi kendu ngilai keran sani mene baki noilam jong ka association ba kinya trilang bat ni nakamta ka jing bijing biang bat nakamta ban wengi ni jing e te kata diki kita diki senjam ki ba min shim mentana ni shaka langi keren chapang ki hima kidon kini ki customary tolls bala itu ida ka an te Henry ka jingkli menta kabami long kumno kilum kumno kitrekam kini katakan ke ba ma namar ba teng ngingim tip de si yo kimbut kat kum kikendon ki balang ila betha de si kidon ki tolls ki ba de ban siu le si shispa nani aspa ki hab ban siu ban ban dak syahjar ajar kabam la ban pedeng kata kabangim la du ban menjuri kum kata te namar takadau nakaliang jungi ngala ong yaki ba ailat ingi ban shim baro ini ki details kaipot da kumnum no shim tayo ngala yo lut baro kenang ban sutu ban shim ya karai ban pha sha ka government but nakamta ki customary tolls hapo ki hima yakani ladon ni kaswe ka special committee mas shim ti mangi ba kanam ya tungkhu lane kanam penjenjari ki nonglek nongwan ni pai ba lane ki nongbo kali nakaliang na jungi ladon kawi ka special committee ke blak kli da deputy CM in charge laka yani committee but adangan bakla la shong committee la shong meeting ya kumbalai sausin ban wat ban wengi ni jing e te nakaliang na jungi ngi persyang menta de se kapol ndai ka basuk batang ha ini por belingkot ngin penbait dot ya baro shisun penbait te ngaso ban ketu ban ailat ngi rumah por ba tindiat ya ka bangin la ban penwandor ba yakini ki ba ja te kita nakaliang jungi kwa ban penpau ba ngilong committed ban penwandur ban penbha ya kar kontrekam juga council nang